Kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District mar persya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu ka waranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Ban pelong ya ki pajrongit jong balang Catholic. Bandon ka jingya kendu nalor ki kam syakir belai haying mane kebalong kum gawai na ki benta kebaladon ka jing penbet lengba jong ki balang jong ki sub district baper ki bahap apo ka umsning parish da ka jingi lekai football ban ye kendu pat hapo ka parish hadin ka jingjit ya ki nang job na ki jingi lekai ha ki sub district bat ban yo lek mikmat na ki sub district sya ka jingi lekai jong ka parish ka banlong ha ka jing rakhe ya ka parish de jong ka umsning parish Riboy District ka bahap hapo ka Shillong Archdiocese. Hagani kesengi ke bamenta kata haga santrik unai wing arajar Arab Sau ka umran sub district kalapun kutno ya ke jingi lekai football ba arsengi na ke benta ke jingjit ya ke kenuhun ban mikmat ya ke sub district umran syaparish umsning. Kini ki kenuhun lekai ki kentup ya shipau teli ki kenuhun lekai jong shenrang na ki balang shenong baper bat tang ar kenuhun na ke kenuhun jong ki kentai. Ki jingi lekai ki long ki basyong shit bahan namar ki nong lekai kim dadai ki banang bani lekai ye kene ke jingi lekai. Namar bun ka ur klem depor bat ka jingya kenjat bol ka ba omla pendaya ka bol ka jingyer khi namar ka jing bom nang kal penlong ka jing sa jing kenmau ya ka jingi lekai football hakine ki arsingi ka jingi lekai jong ki kenthei kala long hapdeng ka mau long rim persya ya ka samlem bat hakine ka jingi lekai jong ki kenthei ka mau long rim kala penrem no ya ka samlem ka beri ka trai madan da arkol lanot hagaliang jong ki senrang pan ka mau long rim kala ikun persya ya ka umran yang bernai bat hakine ka jingi lekai ka umran yang bernai kala penrem no ya ka maulong rim da shikol lanot kum ka jing ai mesim ya lagi para bangai hakani ka sengi lawan ban sakhilang ya ni ka jing lekai da uba Rocky marwain kum kongsan ha ka jing don lang jong babu jim marbaniang ubrio ketikis jong ka sub district umran nang ta uba Elvis Basoymoy ubrio secretary jong ka sub district uba Aristun Lengkhoi ubrio president jong ka Sengrang ba sub district lembat kiwi kinongkit kam ka sub district umran habai jingkren na kaliang jong kongsan uba Rocky marwain ulong bagi nong ilekai ki don la ka jong ka jing posniu bat la ka jong ka jing angnot man la ka jing ilekai ka don bet ka jing job bat ka don ru ka jing ram kum ki nong ilekai de bandon ke disiplin bat khamtam ha ka jing jan baru blai bat ka balang bat ula kan tu ya baru arteli kendhon bakin beteng ya ka jing ide kum ki khon jong blai da ka jing e bat ka jing ru blai ban lai na ki buit thap jong soitan Uta unong jingi bapaunon jong gari Amerika Michael Phelps kiong haga kin pareng wong dream as big as you can dream, nothing is impossible. Posniu kat ke bapila man posniu mau kijing posniu ki bahe to posniu ka bapila kanam dan kano no ka bae haga jingem ga jongpi nothing is impossible mut barakot ka longbet lada ni nang ban posniu balada ni nang bagi anut man penjanai ya ga kam ka bangile ki players football ki nongile kai football pidon la ga jong ga jing posniu ga jongpi pidon la ga jong ga jing anut ka jongpi banong kita ki player bakan sai mo Henry lara pimpen janai ya kataka kam bat ya jing angrot jong pi kumuta u sportsman mo unong ilekai u bajanai lara pimpen janai ya jing angrot ke jong pi lara pimpo sniu pimpen urlang ya jing po sniu ke jong pi kamot kanam poi se eru Henry haba pimpen janai ka jing po sniu ke jong pi kan urlong bat kanam dan kanu no bala ban kang ban puit ya kajing anut ke jongpi kita kedi kinten sembo ki banga kwa amat aye ki kun samla hakani gesmi dengan lamshim ni kapor hakani kedi kapor bangin sapet ya kajing le kai ke jongpi kedi kapor hak bangin se sakhi ya kita kisap ki jongpi yele kai da kajing e kumshi para namar kani kedi ke tournament jong ke balang ke ba ka umran sub district kadon ban penkre ki kun samla ban polis yaki ban say yaki nang mina sub district ban let represent syati syapo parish yele kai kum shipara
ya buram markelian no wat ile kai de kajing klub nri le kai kumuta unong ile kai sports ubadan kemensim kumuta u player la ne u sportsman uba it ya ka game Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bantaki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai